Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kinong Shnong ringkat be kinong yalam ka bar Shnong Riangsieh West Khasi Hills District haka arpu santre gujilio arda arpun reu kila mi pen pau gajing persajul halor gajing thungi ka sign board ka pinnan kam da ka Kyrteng Porlakait klem da yo jingmen journey jing tip na ka Shnong haba krench kilat pathai khu bor rang ba Shnong ka Riangsieh uba bante pat hujan ulong ba ka Shnong ka dap da ka jing sngo khia hadian blalap ba ha ka te ka sign board la tho e ka Kyrteng Porlakait Karbaga Kyrteng ka Shah jang ka Shnong ka de Riangsieh uba bante pat ula Pynshai ru ba ka Shnong kam dan kanu ka jing persha ya ka jing trai kam jang ka weight bridge hinre ka jing ekhi ka long tang halor ka jing Pynkylla ka Kyrteng jang ka Shnong klem ka jing sngo tho jing mut bat ka dor bar Shnong shu uba bante pat hujan ula Pyntip ba ka Shnong ka la shime ka rai ban weng no shwai ka te ka signboard Tad hadua bandadan ke jinge kren bat ki badan benta bat kumju ru bat ki bor badai pej halor kani ka kam ka Shnong ka Dawa badai ban pinbej no mar dor kani ka jing bakla bat ban buram ka Kyrteng ka badai hok jong ka Shnong Riangsieh hadua menta ka Shnong kadang up ka jing shim khia na ki badai pej bat khmilin ti ba anla ban pinbej ya kani ka kam da ka jinge smu tho jing mut bat ka jinge trai lang wan hang ni ban khang no shipor ya kani ka weight break kabang yu I ka don ka sanbut hang tei banga thok Porlakait dari kijing shisha ka di bandon Kyrteng Riangsieh te henry ka mi ka ne ka Porlakait ka daw ka long bangi sa mi hang ne kum ki nong Shnong pai ba baro ka daw ka long ba nagaliang osi ong ba kala poi ka FIR ba ka Shnong kala phut ka sanbut te nagaliang jonging la mi tip ka don ka FIR ni klempat lap klempat yu I ka FIR te henry ngelalej ban ya kendu te henry menta kum ka dor bar Shnong ngi persajur ya ka jingwan thung bian ya ka sanbut hapo ka ires charge Shnong jongi ka Shnong Riangsieh te nginget ba nakliang ka office ru kan chim khia halor ka mat ka jing Dawa jongi kum ka dor bar Shnong ka bangila long kendit menin ha ka janmit arpu sautarik ba ngila long ya ka dor bar halor ka jing khot jong osi napo riang do te ngila lej ban mi te nginang up menta ya ka FIR la ka long shisha na em te henry osi wang ba ngen sa phun la ka long kum no tangita benta te na kaliang ka Shnong bila khang no shwai ya ka ne ka weight break kat bom pat kala na ka Porlakait sha Riangsieh namar ya ka ne langi INOC Riangsieh te menta kami ka Porlakait yo le se don mano ba shim kabu ya ka ne ka benta ha ka imlang ka salang jong ka Shnong ka thau jongi te ngi kum ka dor bar Shnong da ka jingya menjur lang baro bangila khang shwa sipor tat hadu bangila ban penbej shwa ban Pynkylla shwa ya ka Porlakait sha ka Riangsieh Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya